Shubor nakaslem jong unong san hima. Hadian baka embos kalau yok ban pelat ya ka result jong ka examen SSLC ke bajutep kum ka result examen matrik mentakasngi ka santarik wiya yong arca apasan kalau yok ban sakhi baka Saint Thomas High Secondary School Mairang kalapau ka top 20 list kata ling baka Samla Angel Joliza Marbanyang nakasnong pending umyong dong langsti irim kebala yok ya ka kedan keba shipho keba yok ya ka total mark keba sanspa 100% bat ka Samla Irin El Maulong na pending umyong dong lum marlong kebapoi haka kedan keba khatsau ringkat ka total mark keba sanspa 100% haga jingyo ban ekran bat ka Samla Angel Joliza Marbanyang kebala yo ka kedan top 20 kele thu badai na gajing aimen sim ka kemi jongka bat kinong hikai kebala penong yaka ban sedang ban treshitom na du basdang usnam ban penkut por ban kreakot kalau ong bah gajing kreakot lada syong shpo kenta shisngi klam penet jimut kamdon jingmentai hendai lada syong tang shikenta bat penet jimut kele rap shibun na kamta gajing puli shu kum gajing kentui ki wei ki Samla ki bilang pen kre ka examen kalau ong bah kadon kam ban kreakot kat kum ka bor om ban pen kesan palat hakot hendai ki di bandan kamon ban treshitom bat ban shanya hunong bu nong thau yakino hikai bat ban poi shakathong kadon kam ban pen kre na du badang khna bakan nong gajing million ban kreakot manakasngi kat ba ka Samla Irin El Maulong kebala yo ya ka kedan ka khat saw ka top 20 list kala ai gajing sngongu ki kmi ki pa ki henman ki para ki bala long kinong ai men sim bat ki bala ai ka lat ya ka por ban kreakot na ka benta jongka kala pun pauru bakum ki khna skul ha gajing pen kre ya ka examen kimdei bandan gajing khuslai hendrei ban penet jingmot halor gajing pen kre jongki kalau ongru ba gajing yo i jongka ya gajing pas bah ki khna skul ki bahashwa ya ka ki bala pas bah ki snam baladam ka aimen sim ya karu ban sedang ya gajing pen kre ban yo ya ka gerdan kum ki wei ki bala pas shu kala pen pa ba gadan gajing thrang ban lekai kriken hak ba ka lejru ban practice ha gajing lekai hendai namar gajing thrang ban puli bah ban poi shakmat kala i no bat pen kre ya gajing puli Jonga kalong Irin in domolong bat na shonga sa ha hangni hamai rang hi ka jing kre jonga na ka benta kani ka exam kalong bit ba ni dai bit ban kre bha ni dai bit ban penya jingmot bha ha ka ai ka bangi pen kre ha ka ai ka bangi le bat ka wai ru ka ba ngakwa ban ong kalong ba nim ju dai ban long khuslai palat ban wari palat ka ai ka bangi le te kum ju ru ladangi pen kre ni dai ru ban penya jingmot ba ya kata ka ai ka bangi pen kre ha ka jing im jonga te ka jing kre kot nga hoi nga yo be ban kre kot henrei ngam long pat ba nga chpenya be tang ban kre kot nga tre ki ki kam ru ba kunju ru nga kwa ban nga sungu i me be pa ki yo i ba nga bun kam nga don kam ban kre kot but kim ju pen wet ya nga wala da wat iki henma wat ya ki pararu kim ju pen wet ya nga habanga dang kre kot ki yale ban ipor ba ki yale ban pendap maki ki kam ki banga de ban le bat ngaru ngamshim kebu ya kata ka baki le maki ngenrai nga kre kot ba habanga de ban kre kot nga kre kot ba bat habaki ru ki yara ban ipor nga bangan kre kot ngapat ngam pele no ai nga ya kata ka por nga penyat jingmot bai haka jing kre kot ya ke academic performance jonga te na do hi bangadang lai class pre nursery hadu mentaru kabiang hi kamtam na do banga kiu no shakini ki class ki kumka class 1 shajarong class 1 hadu fo hantaru ki dang biang hi ke academic performance hoi nganum yo bai first shakmat henrai nia don bai ke jing yakini hapdang jongi ki para class but kamtam ngadala kiu class 5 hantaru ngidang don kajing ya kini position te dala Porsche class 8 lelete bangila don katu class 8 class 9 ni yo i kenya ni sha influence hakini ki elders jongi ki bala khamai tam class singi yo i baki yo eka top list ya ka ai tengiru nadu class 8 class 9 class 10 ni sedang nok bantrang ya kata ka ngiru ngi ong bait ba ngiru ladangi kre ba ngila bait ban long kumta ki kitu ki bala adab hadin jongiru ki influence ngi bat
kilong kumba ki motivate yang ngi ba ngiru ngi la bai namar ladangi penyak jimut bha ladangi krekot bha ngiru ngi la bai bat ke jing krekot jangaru nadu mensyuahi ngayele minot ban krek bha bai te bat jing krekot jangate porbang ngem pat don ki exam ngam da pelet buen than kumto tharai saw hadu san kenta omdai continuously tangba ni pelet kumta handrai dala jan ki exam pat ni yo jingmut na isar jongi ba ni ladani la isar jongi ru iju challenge ngi ba lada piala ban pendap kata-kata kenta ngan sa pha ban lek kumta te I ong ba isar ru ngi pide ban san ba ngi yanga kanu kenta phibu lada ibu ngi ban krekot kumtu shpau kenta te I ong lada pila shpau kenta biang te ladangi la kandai kenta I ong ban krek no khatwai kenta ko sngi te henry ka jing krekot kam shong haki kenta kumba la ong I perlok jangan kong ka shong be haka jing pinya jing mo jongi lada ngi pinya jing mo bha ba ngi la ban krekot ban ngi la ban smutu ba ki wai ki bro ki jukli yanga ki ju ong pi krekot kanu kenta ken nga ju ong ngam ju pat ya ka kenta kanu kenta nga krekot henry haba nga krek watang shitang kenta shikenta ru haba nga smutu bangala sutu ngala la te ngala I no bangala shu tho no bangan ken ma ban ong kumta te hakiwe ki kam school kum ka sports te ni ransha dien tangba hakiwe ki pat kum ka dancing singing kumba kilai tip na duk mishwaru ni kamai wan chakmat hi ni don kata-kata lan hendai ka sports te nim dawan chakmat nga don interest to shipor ba shua ban sedang ka kelas dan ngala lek ha ka cricket ngala lek practice ru ngala lek kitu ki playoff tangba namar banga sutu balaki kelas dan nga mlap shu ke nga no bat nga ong ba tong an sa try out biang hadien namar banga sngo ba kala ban pentot namar dong shisha ngala ade ban lek na du ni kong ha banga tip nga nang hi katu kat ne kumba nga ong to balik try out te ngala akwa hi ban long cricketer nga ju pai tok ketu kat ne kitu ki games ki ayuru tangba nsia pai chakmat kat bayalam hi ka lenti halor kini ka jingyo changai kini ka resort ba bhate ni kong ni shap nga ai khu blai try kan rat kumba ni barong ni te ba ju ai don ringkat hi ban ni ju ai rap yang ni haba ar nga kwa banai khu blai I mai ba ipa ki bala ju don ringkat ban nga na du min shwa ki kim ju ong ba pi de ban yo top ba pi de ban yo shakmat ba ki shu ong nga pen krekat bala khun ngi accept ba kat ka ai ka result ka ba pi yo te ki namar kata nga kwa ban ai khu blai ni kong ba ar ki ba ki la ju don ringkat ban nga te hakabala ngam la ban klat ya ki no hika jonga ya kisar ya kimes ki balaju ya rap ya rap yang ban pesmutu bhai ki topics ki bangan mla wala dangan mla hakata kawai ngala la ban let pan jingirap na kita ki men hikai te nga ai kublai ru ki bahayem bahasam kiru kilaju ai mesim yang na do mishwa hi na do bangadang shong seki class 1 seki class hadu class 5 hadu class 8 ki juang yang pi da krep ha pila be ban wan shakmat pimju de ban bakla lentino pi de ban krep ha bai pi de ban let tips ni de khadu khatwaru ngamla ban kel ikiparlok changa ki yarap shisha yang ban ki shakmat de kiru kiju wal kumbal ong I angel ban wala dangi long hakaju ka class ru ki ju yarap wala da ki red yang ngala ni ki he yang ngaru ki ju yarap ban ai advice ban motivate yang te kumju ru ki ju yarap ban push yang ban le bha ba kitep ki ong ba nga ni la ba ni la ba banya pass ba la dangi le bha hi ka message jonga na wanta jong pi baro jonga kalong bait ba kre bha ba om jude ban du jingkar man no wala da ngaru bunsian hakine purbal dang long dang sedang ka first term ka second term
kim da bha ki marks ki kam du na what distinction ru nganam yo alert ngayo ta khindiat te hanrai nga klam do jingkerman pat ngayai trai stong ngayai lele be ban le bha bai te namar kum ta na banta jong pi par lok ru nga kwa ban ong ba om jude ban do jingkerman kumbangi yo na kawai ka kot ka badon ha kawai ka kot ka ong ba ka ai ka jing ka bakang la lenti yangi ban poi sha ka jing job ka long bai ka jing ear ba ka jing tieng ya ka jing ram no ya ka failure sa ban ong te kumju ru ngim ju dai ban khuslai namar kumbangi shwa to ban long exam ru ni lai ha ni don ka special prayer na banta jungi ki khana hangta kilaya batai kilaya penduai ni bang ngim ju dai ban khuslai namar ublai udor ringkat ba ni namar kata ngim ju dai ke ban khuslai namar ni tep ba ublai ujai ya dor ringkat ba ni ya rap yang ni wat haki por ki ba baru ki ba ni hiki breu ngim la ban ya rap ya ki wai ublai pat ya rap ba yang ni Kating junga kede angel tali samar bilang ba ngasa ngasong asa ni pok madang te ngade bayo 10 position hakan ni ka top 20 SSLC arja apsan te kani te kelas sedang banyaduk bang ngidang red mejengi laju pen persang banyi bangi de ban kre ba ya ka kot mon aduk bang ngidang kena ngim de ban i tangi ini topik ru wala dang ile kom taru yang kuma imsha kan yingi te kan ni kala pen long yingi bangi de ban ya le ban job ha kanu ka jing le jangi te badru ka jing te tom na la de ka jing shan ya telitelan ha ublay kedat nambu nang thau te tangkap tahi nadu ba sedang shong kelas dan kinong hikai ki e barok kelas sedang kin ban ong ba pile bit mo ban le bha ba pi ikop kin ban poi sha ka ni ka ban yorung ha ka top les te ngaru kumta ngala sngo yo men sim kin kinong hikai ba kila ai sim nga kila ibet kin nga banga la kin ban le ya kata te ngala sedang bit ban pen kre na do ba sedang usnam ngala haki exam school ru nga juwan syakmat te kala kampen so kenya nga bangan pendap mo hadian nama bangala sedang banyadu ningkong nadu bas sedang usnam ngala sedang bi bang krek kot bha te hakini ki por banga krek kot ru ngala penlut kambun por halaka kot kanang ba mo ban la ban pen krek bha ban revise pai ki topics ba pair te kanang bangala bha ban thok pai ki exam kajing krek kot kajing smo junga kadai compare wala pisong Chipokan ta si sendiri wal lada pim penlek jingmot ma. Lada pi syong tang si kan taru lada pi penlek jingmot cibuan kala bentai kena benta jong pi. De hakati so jonga kadai ba pi de ban penlek jingmot kam palat ka kot kena ba pila ban shem kenya ki points ki ba pi don kam ban naka benta jong pi de nga yala de nga hakakot te kum to lada nga ngam trekam na ngam lek kai bun ka banga pulikote mala kasngi bun banga lada nga ngam tre ai kum ngala bun be bakre kod brashi sngi ba te badru ngide ban tep mo kum do ban krek kod ban revise ki topics ba pair te badru ban ban segutuk kanya ka bor lade hadu ka no pila ban krek ngim de ban chu ban ksan thanil de ha ka kot ma shong ba shi sngi tang ba ding la chu king sa ka kling la chu long kum do handai ide ban segutuk ya ka bor la jam te kaburam ka jinira ni kong kale show play dragon rat ba ula ai ngi baro ka mat ka bakot bikia bat kam tam yang ba ula ai nga kata ka bor bangala ban pen krek bha ka benta kan ni ka exam te kam tam le ye email ki himan para ba ki bahing hasam be kila ju ai mensi menga man la ka por ki betin ti nga ba ngala bi mo ban le ya kan ni ngala be ban po sha kata ka top list ngala be ban le eki jing le ka jing em janga te nga ai kuble ki klam ka jing don jang ki ka jing em janga kan long thli te nga kwa ban pen i kwa ban ai ka jing kuble kam tam e plad i me janga ibla julong kom i ilong inong hikai ban kong janga ilong i paralog janga i baro ide me i te kuble shibun mi eki baro ki ba pilale te nga kwa ro ban ai kuble ya kinong hikai te maki ki bala hikai nga yaki
Om tanya ki jing pulih hendrai ki manners ki bangi de ban tep kum ki kena skol te klam ki no hikali te ngim la hi tang ban tho ki answer ki eru te kamtam ki no penya jong skol kamtam sister vice principal jingi balaju ai mensim ni man la kapor ju ong bat bangi de ban le be kum ta te hakati so jonga ka jing ong jong kum ta am kala pen la long kum ba encourage te yang ki kena bangi de ban le bha ngi la bat ban le mo te iju ya rabru yang haman la ki liang jong ka jing em jonga wala ka de personal matters lani haki kam ki jam jong school ru ilaju ai mensim bat yang bat yang ni barok ki kena school te kamtam ru ya ki parlok jonga ki wala ju ya ai mesim yang ba hot ni shong ka juga kelas ni yatuk kana ni la le ni la ya le bun ki exam ki ai jongi te ngas ngoba ka jing don jong ki hi kala pen ai mesim nga bang lala bit ban le bangan pa shi do kan ni ka thong te ka message ke bang ko ban ai pi barok kalong ba yai 3 minute ya 3 shitam halaka jingpule jongpi compare wala ka haduk anu kan nuru andrai ladang itu shitam ubleta kenat anu yangi uya yarab yangi ubeten ti yangi te badru shania hakino hikai respect yakima baru ngaku aban ang ba lada pi ko aban job ya kandu ka thong yale ban nadu ba pidang kena ba kan sekenya pila da pila hem kan long kum ka habit jong pi kum lada pi ko ban record lada pila pen melin ben nadu ba pidang kena kan long kum ka habit jong pi ba pi ko be ban record man la kasni te ngaku aru kan ne baro bala pelong yang abangan pos du kan ne ka dalang baju imai jungi ilaju yai yala mingi hakalenti ba ni de be ban record I imda ai thaningi bangin penongkam tanya ke mobile phone te ka jingle jong ikla penlong yang iba ngin nonton interest ju ken ban pada kini ki mobile phone ki ai te kata kalong ka jing ai mesim jonga ka message jonga pi barok ba penduna ki screen time ki ai wat penlong distract yala di hang tai hendrai long focus ba halaka jong ka goal jong pi